Kalit kawan jong ki pat ba ki balet shigithan tersat wailoi mausen ram bacha ki shnong ki basharum shadu balat batrani kor kalong ka bishitom hadu kata kata la kalong ya ki bahab be kam hakapor ki bapang bashitom kilong kami babe lik khakun namar ka jing sniu palat ka surok endami na shilong lingba ka mau plang sharum ka surok ka bahatang hadu ka shnong pan nyola Bat kam sharum ka jing sniu ka surok kalong ka bi isang sot ban pet ye ki kali ki bayat la ki dei ki kali rit ni ki kali he. Na ka jing sniu palat ka surok kala tu ru shibon ye ka por jang ki nong let nang wan na mar la datang na mau sendram la da bha ka surok de ban yat lenti tang kumba shikenta shiteng. Henry ka jing sniu ka surok kala bampor hadu arkenta shiteng. Kinong syong shnong kani kathan kisa satang ha ka jing benyau namar ki shania teli ha kinong mi kmat jengki namar ki lajit iki banya sait na ka benta jengki ringkat ka jing kmi lenti baka sorkar kan omle meina Te habade berkena surok makan mau na du porba ngaru kadang red kalong kumju bat ngim ir baka hot kadang kiwa kijing bah leng surok bat kena kijing sniu palan ku surok kalak ta adu kata-kata te ida kinong chong ida ken man kasngi baki kali kamai shubu nang ne kishim aspa tingkah du te shlong aspa sanpau bat lada ka bah ka surok kador yang kali kan kamduna bat kan eru haba ngis sutu haba ki bapang ke bastom ngin ki hadu shlong kamtam ho ki long kmi bapli ki ba armet kalong ke bastom ki ba ngilai bu du shlong ba akalenti ke bakhoro kharam bat kene kakta om tangi ki bril rei ngi suturu ki nong kamai kali ki babu kali ki ot hadu kata-kata ki ong ka kali ka jongki tangkat no kene por kala du bat ka bijing du ye kali kakta ka yo kot jongki haba kalak banne jiki senam tang senam kaladu kata ka kamai kaji ke jongki kata kadauru bat haba dang ne ngilak ban poi dang ne nomor suram ar hadu mentang yat ar kata citeng ngai da ka basurok tang kata citeng tang poi kata ngilak poi tak kata kala tu ya kopor jong pajba ka terekam ketiam nolor ba kasniu surok ngilak poi silong sa blok tak kadau abang itu ban poi kar arbije ngi poi arbije lai bije sti silong maka daw jong kasniu jong siu surok ba kijing blok de shlong ngim su thu ban ong kum no ngim su thu ke ka mai thot ka ka pludi division ka don ne musram rei ngak kan mau do du ki post nam live post nam tam ai na du nam te wi loi ba ka thup ka mo division hadu man tang ngim phat i de ka ta dak ka chen ba kan don ka jing trei ban ban ki chu le ngi ta ke pendap ki thlu de ki kendau pendap da ki mau ta ten rei hadu mentang ngip ke kadau ba kejing jongki ba kena miyo ya kaskiem ban panpai kena surok ke ban peteng na du mo boiloi cha du chu bodar bat katong la ban tip ke kadau kejing ke jongki rei lese kene kejing bom ken step jo sarkar lese bat ki wi ki pentak berti ba ki pentak ke bakongsan ba bang miyo kena surok bat ngi ken ba kejing nyau ben jo sarkar bat isra lese kejing to ba kena surok labun bun sen labun bun snem labun kiseng balang labun ki shnong ru kilai kendo bat nga kan mau du ki por monsha bat
kiseng nyong nya kali kila dawan re hadu mentangi mi ke kedak ke babahan apa ban pen bahaya kena surok hoi haba ka siu ka surok hi kadi ka we ka mat ka ba ta ya ki hi pai ba nomor ba ka surok hi de ka butlum jong barok de tang kayu ka kot ya ka kot ka khia ru ting la kham tam ka pang ka stom kham tam ki emergency case ki ba de ban lết nó uất sa chilong hay ki hospital ba hay chilong kene kade ka we ka jing e ka bala ka ba ta bai ki pai ba nomor ba ki kalim long ban yai kham stet bat ting kila don hakine ki snam ki baldap ar snam manswa ka don ru ka we ka long kemi ka bala haban kha kun no ha sting ti tang na ka daw ba la sniu plat ka surok ban lek pa sumat oi nakaling jongi ngi kwai ba ka sarkar ka de ban sim khiano hi ba kumbang i namo plang sedu sebu wele ka don ka mo kata ka jingsang ban pentri ni surok bang i kerpat ka sarkar ba ya kane ka na wele sedu sa serni kor ba kala de ban snai na da surok ba bahagai